don ko tien ka bas nyau tenan bah ka bong kum ni kalong ka ba yang ni ban klet ya ki bala jia ha ka jingim jange Henry ke ka ba kham kalong ba ngi yai sno bat kata ka jinge ka bangi kendu ha ka jingim jange ha ki to ki por ka jinge jange kamlong bangim la ban klet ya ki to ki jinge ka bangi kendu ha ka jingim jange Henry ka jinge sno ka jinge bat jong phi ya ki to ka jinge ba phi kendu ha ki to ki por she said don way unong to ubala ban bana hapo jong ka snong ka thau bo long unong to kat shaba ulej kat shaba wan kibru ki isi kibru ki ben ki keno yu mat hatang la ki lap yu marwai ki ju sho yu uni unong to la persang bunsin ban im ka jing im ka batmai Henry haba ukendo ya kibru ki ju ya keno yu biru ki ya pengken mau yu shpang ki to ki ba ula le hado ba umla sho ban klet ya kita ki ba ula le ha ka jing im jungu Henry hapo jong kata kasnong jungu udon uwei unong hikai. Une unong hikai ulak ban sneng ulak ban kentu ya kinu ke beru nak bentaban im ke jing im ke batmai. Une unong turu udon kata ka jengkermen ba lada ulak ban kendo ya une unong hikai. Sisha ulak ban im ke jing im ke batmai. Udon ya kata ka jengkermen ba lada une unong hikai un sneng yu ulak ban kelah. Henry ban kendo ya une unong hikai. Uha ban yait napo jong galentisnong. Umno ban yait nak kata lendish nang mar uding ada ukendo ya kibru kin kenoyu kibru kin shoyu bar kumta ha ka bakhado ulit nak kata lendi kebetulan na shedin jong kata yeng jong uta unai kai uren sit ya kata kondro jong kata yeng jong uta unai kai Henry enda la poi hapo jong kata compound jong uta unai kai ulap ba uta unai kai umdan ha kata kasngi ula do jingkermen bar kumta ula rai ban li phai no Henry ha kata porkat ba udang mut ban kiu ya kata kondro jong kata yeng jong uta unai kai kibru kilayo iya u ha kata por kita ke baru gila bat yu bakila stang ban keli jenggeli ya uta unang tu ba ule ayu hang ni hayeng jong ni unai kai uta unong tu uba peli uong ba ngakwa ban kendo ya uni unong hikai ngakwa ban im ka jing im ka bathamai ngakwa ba endang la phla ya kita ka jingle jonga ha uni unong hikai ngan yo ya ka jing sneng no bat hangta ngan la ban yo ya ka jing im ka bathamai Henry kita kibru kibadai ki kena school jong uta unong hikai kim shem langet ya kata ka jinget ho jong empat kiai ong ba wan bantu hang ni hayeng jong unong hikai berkumta layalam yu ha uwe pat unong hikai ubadai ustad ubala ban pe ya ke jing im ki balalit no jong uno breu berkumta la pen syong ya uta unong tu hakmat jong uta ustad hak ta por uta ustad la pe ya ke jing im jong uni unong tu bat hadin ke jing pe ke bak hamslem uta ustad uloong ba uni breu ulong unong tu nado ki por ki ba udang kena ulastang bantu bat hado kene ke klip madro udang tu hi kumta uni ubru umla ban kela ke bamut uta ustad uloong ya kita kibru kiba yalam ya uta unong tu khelej yalam ya uni unong tu beryu shabarsno namar ya kum uni ujat bru ngimton jaka ni khelej menta lej beryu shabarsno haba kita kibru kila bred ya uta unong tu udap daga jing sausi ke bakarau bat hakata kapor ulanan do jikerman shu haka jingem jongo ule shakla marwe daga jingmut ban penyap daladi bat hakata kapor ushim da uwe umau upersyang ban pen mi snam ya ka khle jongo bat kat ba udang pen mi snam ya ka khle jongo kumta uwan uta unoi kai ula keli na uta bru mele ayu kumto balai me kwa ban penyap daladi yaladi uta unong tu haba uyoi ya uta unoi kai ula sange ban syok ya ka khle jongo na uta umau bat uloong ya uta noi kai babah mene meski ngalai saying jeng pi ban kendo ya pi Henry ngamlap ya pi Henry ki beru jong gesnong kila bat yanga bat hadin ka jing pe jong ustad kila ong yanga bangamla ban kala namar nga ngalong ubru batu nadu ki por ki bangadang rit hadu kane kepor ngalong unong tu ngamla ban kala bat kila ong yanga ba om don jaka nakapata jonga hapo jong ne gesnong jongi de nakatadaw ko no hikai babah kami nagato kasnong ban lei syakani khlau ban penyap daladi Henry uta unoi kai ulas neng ula kentiu ya uta unong tu bar uta unong tu layo ya kejengkelah bat hadin kani uni unoi kai ula yalam ya uni nong tu ban lei sying jungu bat andala poi hing kibru kala kendit ba unoi kai u yalam ya uni nong tu uta ustad ro ula kentho ya unoi kai ko no hikai balai mele kumni habanga daga jing start jonga ngalapej ya ka jing im jong uni ubru ki bala late no ulong ubru batu haduk mentakas ngi balepat medang yalam yu hapok ka ying jong me
kat ketu kecih hikai ke bamila ai nga kat ketu kecih hikai ke bamila ai ya ki kena school jome mentah me daladehi me yalam yu ni nong tu uta uno hikai ulo ong ya ustad kumni me melaban pet ya ki ki balajia haka jengim jong ki biru Henry memla ban pet ya kala syah jong ki bat ke ke balak lej kalong ke balak lej bat haka no ko klemat ubru ukwa ban kala ula ban kala ho umla ban pengkala ya ke balak jia haka jengim jong Henry ke ba ula ban pengkala kalong ya kala syah jong bat ya kala we jong Henry ban yo ya kala syah ban yo ya kala we ude ban yo ya ka mentah nak kata kata ni dia bangklet ya kita ki balak jia haka jengim jong bat ala liu ba un im ka jingim ka batmai nang ne shakamat kaju kajia haka jingim jongi kum kibru habangi persyaman kala ka bamut ni persyaman yat kalenti ka babha kalenti ka bade bat ni persyaman klet ya kita ki balak jia haka jingim jongi Henry ka jingim jongi ka yai sno bat kita ke jingkan mau ki memories jongi ta ki balak no haka jingim jongi ya ki balak jia haka jingim jongi ka jingkang ka balak khang ka let no eka wat phai shu i khamat jong phi cha ka jingkang ka balak khang namar haka ta ka jingpet jongi haka ta ka jingbut not jongi ya ka ta ka jingkang ka balak khang ni klet pat ban pet ya ka ta ka jingkang ka balak pli haka jingim jongi deina ka ta taw ngaju ongi phi barabor ya ne ba ka jingim jong phi ka ba shakmat ka kham kor ban ya ka jingim jong phi ka ba shadin ka let no ya ka ta ki balak jia haka jingim jong phi pendukut no shi sendon ya kata kalenti ya jeng pi im badiat kalenti ke batamai kan mau ya kene bah ka jing im jongi kum kibru lada ka jing im jongi ka long normal kumne kam la ban change ya ka future jongi kam la ban change ya ka la shai ya ka la wei jongi Henry haba ka jing im jongi ka kenduk ya ka jing im jongi ka kenduk ya ka jingkut hangta kenyin yo i ya kata ka lawai ka bapernai hangta kenyin yo i ya kata ka jingjob ka bathamai ka lenti ka bathamai ha ka jingim jangi bonsen ki biru ki jong kumni ba hakmat jong ka jingting ka don ka jingjob dar ki age jite Henry nga ong pi ba kata ka long ka babakla hakmat jong ka jinge kan don ka jing shitom dar ka jingting dar ki age darat he darat ka jing shitom ka jingpang bat hakmat jong kata ka jing shitom hakmat jong kata ka jing hang taken kan wan kata ka jing syampang bat hang taken kan wan kata ka jing job dar ki age jit nahi darat he or darat ki age jit hota hai hakmat jong ka jing ting kam juwan ka jing job hakmat jong ka jing ting kan wan ka jing shitom bat hakmat jong kata ka jing shitom hang taken kan wan ka jing job nakata daw tolong scampi ko ki perlok ki pi ye jonga dei nakata daw nakapor nga ong pi im ya kata jing im le ya kata kam ba phen long kan nuksa ka babha nak benta jong ki we ngin second do pi ha ka pi pat ki video tat hadu kata kapor bye bye stay safe